Trok nakaslem jong unongsan Hima. Kajingyat bun palat ki Trok kalapan longi ki Paidbah bakin mat jing khamtam Haba lapoi haki binta baka sorkar kadang Shna thamai ka Surok na room Phlangwanbroi East Khasi Hills ter shadu Ranikor kabaha Southwest Khasi Hills District. Namar ki kali ki batmu banlet chamausan ram bat Shillong kila sakut bet daki kinta. Kajing sedang menshnai ka Surok kalade na du ubanay yayong arhajar apun rio kabalayat shat menta haning ka riat maunyo bat sharum ka riat maunyo. Habagi Paidbah kiladap da kajing kemen habaga sorkar kelas dang manchna thma ya ka Surok Henry kilaya kendu jing namar ka Thud kalet kawan namar ka jing bun palat ki Trok kit kok ki bakiu bat hiar shanong juri Southwest Khasi Hills District ki bayat nakane ka Surok balat mausan ram shadu wailoi. Kabakham slam kajing sakot kali kadai ru haki benta bashnai ka Surok khamtam hakapor min step habaki bon ki kali ki bakiu ban let Shillong bar hakapor janmit habawan phai na Shillong habayo banekren wa ki riu Paidbah kilapan pau balada day tang ban Shna ka company ya ka Surok kam da Thud than kalet kawan jongki namar kila ban up lada kimpat yo jaka ban kenria Henry shi sin balayat ki Trok kala slam namar ki don ki jaka baki yat lang hakaju kapor ki Paidbah ki penpau baka don jingma namar kan ka Surok na lor baka riat lada ki yakendu haka jaka bakhapnya kasham shitom ban penlat ya kajing sakot kali namar ki hab ban yat da ka bapikir kumta kila kerpa ki bor sorkar lada ki sha ban yat ya ki Trok ki di ban yat kat kum kapor khnang banum khta ya kalit kawan jong ki Paidbah kila penpau badon ki por baki Trok ki sniu hapadeng shiteng Lynti khamtam haka jaka balong kinja kabu jing ki Paidbah khamtam ha kamit kayong kumban chupin kan mau ya kan ka Surok na Phlangwanbroi Ranikor kabajngai kumba 100 kilometer lamang pisa hadu arspa anrusan klortingka kadba ya ka jing king umpong lamang pisa da kawai ka project laban pen kan mau bagan ka Surok kadai kabala slam bha ki Paidbah ki baju ang nut ban Shna pen bha namar kadba maramot tang hadin riu banai kelas niu biang khamtam la dayat ki Trok Henry ki Paidbah ki kermen balada ya kani ka Surok kabala Shna da ka company kan long ka babha kabas kem khnang bakan pen kloi ban let chamausan ram bat Shillong